Ko ki henmen ki para ki ba it ke jonga. Wat sha ba ka jinget ke jong pi kan hap no now try. Namar hagini ki si ki ba mantang ong pi don bon ki shakri ki jong try ki ba la rai la ka jong ka jing im ban bot yo try ki ba la rai la ka jong ka jing im ban nam phai din ngoi pi ki hap no haga jing im ke jong ki ba la da don na pning jong pi ki ba pet ya ni ka video ka ba manta ki ba la phai din na ka jinget ke jong pi how try ki ba la hap no na ka jinget ke jong pi how try ngoi pi ki ba la hap no ki ba la phai din no la da pinang yo ngoi ki ni ko khubor ka ba manta wan byang shau try phai byang shau try ngoi pi namar ba la da pin hap no now try ka ba mut ba ka jing im ga jonga ba ka jong pi kala don na pning jong ka jing ma namar kita ki ba hap no oi pi ki ba boni ki ba hap no na ka jinget ko ki how trying oi pi ki don bat ka ni ka perthai ki don bat ka jing ngo bha jong ni ka perthai ki don bat ka jing pen bang jong ni ka perthai ki don bat ka jing pen brai jong ni ka perthai ha ka jing im ko ki la sakma ha ka jing im ko ki namar ka khtin ka jong blair ko ong ha ba ki briu ki hap no na ka jinget ko jong ki ka long ka ba e ki ban wan phai pat saka jing kala ka ba mut bakin wan phai pat sajisin how try de namar kata ka jing im ga janga ba jong pi ladang ila hap pila sngo ila de ba pila hap now try de ka kata ka jing ngai ka jong pi kala hap now try pinam ngai chu phai no ha ni ka por ka tin ga jong blai ka ong na ki hebru ka lanong ka ban riu ka khot ka ban riu ko ong kum ne bat hadin kata ba kila hap no kalong ka bomla ban pen thamai pat yaki sha ka jingkala ka bamut habala sanar penapat dakihi ya ukun blai bat la pen le ran persha ya u ong ga kten ke jong blai hangning yo ishai ba ga kten ke jong blai ong hadin kata bakila hapno kalong ka bomla ban pen thamai pat yaki sha ka jingkala ka bamut kalong ka bomla man pen thamai ki jingmut ke jong ki namaro soitan ngong pi ulayo ye ki jingmut ki jing perkhat ki jong ki ban syukor ye ka jing im ke jong ki men shuai ki lalong ki nong bot ki jong try men shuai ki lalong ki shakri ki jong try henrai haba ki la habno na kata ka jing het ki jong ki menta ki lalong ki jong soitan u soitan ulayo wan pendon kam ye ka jing im ke jong ki de namar kata kalong ka ba shitom ban simpat yaki ban wan rapat yaki how try de namar kata lada pidang yo sngo ye ka ktin ke jong blai ni ka por phai no shau try kat pa pidang yo sngo ye ni ka ktin ke jong blai wat pan e ka jing em ka jong pi phai shau try it shau try ba pi ken pila pat ban wan phai sachisin na kata ka ba pila hap no man shwa na kata ka ba pila phai din no man shwa ka ba phim nge chu how try man shwa ba menta pin wan pat ban nge byang sachisin ban yo bor pat sachisin bo soitan unom yo man penjat ye ka jing em ka jong pi ka namar ka ktin ka jong blai ko ongkum ni habala sanar pna pat dakihi ya kun blai bat la pen la ran persya yo kumno pisa nar pna yo kun jong blai kumno pisa nar pna yo jisu nda ma pi hi ma pi dai ginong bot ki jong trai menta pisa nar pna yo namar menta pi kelalong ki jong kani ka perthai menta pi kelalong ki jong usoitan menshua pi dai ki shakri ki jong trai yo la se pi dai ginong yalap yo la se pi dai ginong le fresh tim yo la se pi dai ha kano ka benta ka ba trai pun kam ya pi yo la se pi la hap no na kata ka jinget ki jong pi ka ba pi don how try menta pila pen le ran pila sanar pna yo try da kata ka ba pi pil angop no abat kini ka perthai pila sanar pna yo try pi pila pen le ran yo try da ka ba menshua pila long ki nong bot ki jong henry menta pat pila phai din no pinam yai long kita ki ba yai ne aga jing im ga jong pi pinam long kita ki shipai ki shisha ga jong try de namar kata lada pidang yo snowing ni ka ktin ga jong play what ai ba ka jing im ga jong pi kan sanar pna yo Chris what ai ba ka jing im ga jong pi kan pen la ran yo Chris om kum gitu ki briu ki ong ba hosana ki ju ki briu ki ong sanar pna de namar kata ha ka jing im ga jong ba ka jong pi ladang ila de ki nong bot ki jong try what sanar pna yo try wat pen le ran yo try da ka ba pi kelalong ki ru perthai ga jing im ga jong pi menta men shwa yo le se pi le de ki jong try henre pi pen le ran yo try pi sanar pna yo try na mar ma menta pi la long ki jong soitan bo soitan la yo le se la yo on penon kam ya pi ha ki ba bun jat ki jing sniu jong ri ka perthai de na mar kata la da pidang yo sko ni ka ktin ga jong blai ni ka por phai no shau try bo try pen lai ga jing im ga jong pi ba de tang ma u ba la ban pen lai ya pi onam don the way pat utau ba pila shakri men shwa utau ba pila rai men shwa ban bot yu de utai ba la ban pen lai ya pi
lada pila dei shisha ki nong but ki jong trai man shwa pai jau trai utrai dap apring jong jing ngosi lada ki kun ki jong u ki nong but ki jong u kin sha lamba kelapat ki sha pen hapat aga jinget ki jong ki lada pila du no ya kata jinget ka ba nang kong ka jong pi ka ba pi pila rai ban but shau trai ki byang sa chi sen yang byang sa chi sen utrai dong la man penan kam me ka jing em ka jong pi de namar kata wat sha ba pin sha syukur hau bom man penhap no ya kata ka jinget ka jong pi ya kata ka jing ya dei ka jong pi bot utrai long ki ba yai ne skam hadu ka bakut long kita ki kun ki jong trai ki ba yai sha leng ba ka jing ha ka jing em ka jong ha ba ka jong pi wanam aili yau saitan ba wan man penhap ya ka jing ya dei ka jong pi bot utrai ya ka jinget ka jong pi namar pila pedang yau trai pila nget yau trai ha ka jing em ka jong pi wat sya pat ban penhap ya kata ka jinget ka jong pi gaba pi la don namar soitan hi ukwa tang ban penhap ya ka jing im ka jong ap ka jong pi de namar kata wat ai lat yo soitan bo un penhap ya ka jing im ka jong ap jong pi ha kata ka jing ya de ka jong ap jong pi ber utrai hendrai bangin nang yai pun thamai bat ngin nang yai pun thamai bor kan ya kata ka jing ya de ka jong ap jong pi ber utrai ngai skam la da pi long sha kita ki bala hap no na ka jinget ka jong pi wan pai sho utrai ula ban pun an kampat epi sa chisen utrai ula ban pun thamai pat ka jing im ka jong pi sa chisen wat pen e mau pi ai ti hau trai mau trai un thau tumai ya ka jing em ka jong pi ngai skam pi os ngoi ne ktin ka jong blai u blai kur khui pi u blai nang yalam lan ti pi amen.